pun lo kan koi bet syak kacing yang dei tang ya itliam la ban yap hiru kum joru lada phi bam thiang ban bam klen palan ka met jong phi kan tran haka shisngi ngim de ban bam palat ya ka san gram kamlu ka bamut tang shi shamat rit ya ka shini ka met jongi ka la ban sha tang ha pedeng ar phusan ban lai phusan gram shisngi shu ang no shi klap ka cool drink ya ka klen pat tang 100 phusan gram shu ken no tang shi sen khat ka ja la lagi ta jing ta lo phan sdi bat ka dok than kani kamut bala lagi ai sa katung tam bat di sa shi pela ka sha bala ai shini ngila bam la di palak yo pun tang bala da pisngo kwa e ban bam dot than ti shu pinduna no phan sdi bat nai di sha shu bat ka ja katung tap ru phila ban pinduna kumne phila ban pet ban thaw ya la ka kom bam ru kom di Batlada phila tam ya ka live host nem karta wat la phis ngo kwat ngo khya let chaka health center ka ba jantam shi sin shi snam ban tho ya ka bp namar phimla ban tip kumno batla no kala ban kta jur ya ka jing im jong phi